ko para bangej beij mendagas ngi gijing pole ke benengkong naga kitab Isirak bat kumjuru naga gospel jong Markus berateli gijing pole ki khot ke weri ngai pi kapan kan mau yang ngai pi bangilong ki khun gi jong blai kumjuru ngilong ki ba Syakri yaw blai habas nang ngelong ngi Syakri yaw blai da kajing im jengi hakan negasngi berat lagi jeng pulai kipen kan mau yang IP nengkong nang sabe ngi Syakri yaw blai da kajing ting buram jengi lada sisa ngi kwa balong ki breu ki ba I yaw blai ki ba Syakri yaw blai ngi hab bandon kata kajing ting buram yau baro kawan bat kami na kata kajing ting buram jengi lada ngim ting buram yaw blai ngi ngimla ban Syakri yu tang kajing ting buram gajungi yoblei tang kata kajing I jungi yoblei ngila ban Syakri yu nang dapat kabar ladangi kwa balong kiba Syakri hok yoblei ngi hab badan kajing syania telitelan hakabor jung ublei belai ngi kajing im ublei blak hot ngi balong ki kon Kristen hapo kabalang gajung ngi day badan kata kajing syania ayu telitelan om tang siteng Henry telitelan ngi day badan kata kajing syania ha ublay tang kajing syania jungi ha ublay ngin sayo kabor ban Syakri yu tang kadeng kajing syania jungi ha ublay ngila ban yele persaya baro kijing kibangi ngin ye kendu ha kajing im jungi kamtame ha kajing Syakri jungi yaw blai nang dapat kabalai kaktin kakhot kawere ngai pi bangi dei ban pule ya kaktin kajung namar kaktin jong blai kadai kata kabangi yo ya kajing start ban penpriang ya ka gospel jong utrai ya ka ktin jong utrai ya ka jing im jong utrai ya ki jing le jong utrai ya ka jing jing bha jong utrai jungi dei tang na ka ktin ka jong dei nama ta ka daw ka kendon ka balai ka bangi hab ban le ha ka jing im jungi ladangi kwa balong ki Syakri ki jong blai ngi dei ban pule ya ka ktin ka jong utrai om dei tabangi pule ya kan rei ngi haban pusan ya ka ktin ka bau trai la kren hanga hapi leng ba ga jing tho ba khoj ke jing nang tapat ka basau ka jing pule ka khot ka were ngai pi bangi dei ban yai sa ha ka hok endang la pule ya ktin ka jung blai ngi haban yai sa ha ka to ka hok ka ba ngi la yo nau trai utrai u la pan khamti yang ngai pi utrai la ay ngai pi ka hok jong ka jing im briu jong ka jing im Kristen ka jingi jong ka jing im jingi kum kita ki Syakri ki ba Syakri ya utrai dei nama takdau ngi hab ban yaisa ha kata ka hok klem ka jing hok ha ka jing im ka jingi ladangi long ki briu ki ba ha ka im ha ka pop ki be im langkar dalele ngim la balong ki Syakri utrai dei nama takdau utrai upen kan mau yang ayepi utrai uong hanga hapi haman kasngi ba pi dei ban yaisa ha ka hok but sakawe pat ha gospel ngi osngeu ba utrai jisu ong ba ngi dei balong ki bas ngeu red kajing ngeu red jungi hakmat ki briu hakmat ublei kapen long yangi kita ki Syakri ki bakrau jong hakmat ublai hatongi ko aban long ki Syakri tang naler ni tang najrong lada sisa ngi la aban ngi ko aban long kita ka Syakri ki bahok ki jong blai ngi haban long ki bas ngerit ha ka jong im jongi hakmat ki breu hakmat ka pertei bat kumjuru hakmat ublai kebamut sajisin ngi de badan kata ka jong syania telitelan banong ba tang kabor ka jung me ha ka jung em ka junga dalale nga ngam don kabor ngam don kabuj ngam don jingnang jung stad ngam don e Henry baro kawan tang na me dependent how blay ngi haban depend ha kabor ka jung blay ko han men ko para de na mata gadaw ha ka ne kasngi
baru atli jing tho jing ka kitab sirak gospel jong Markus ka khot ka were yang IP ko hanmen para bangilong kita kisakri bait kisakri bakrau jong ublei sajisin ngong nengkong bangilong kita kibating buram yaw turai kebar bangin syania hakabor ke jong nang tapat ngidai ban pule ya ketin ke jong utrai bat kumjuru ngi haban yaisa ha ka hok kam tame ha ke jing hikai ke ba ngilayo naw try kap ka bakadu pat ngi haban long ki bas ngeuret leng ba ka jing ngeuret ke jingi ngila ban long kita ki sakri ki bakrau hakmat ublei kupa ubala pen kam ti yengi ka kamram ban sakri yu eniro yo Jesus Christ